Ka long kaei kaei kaba sngew lyngngoh bad kaba sngewsih ha kajuh ka por ha kaba na ka liang jong ki paidbah bad kumjuh ruh jong ka ri Khasi hi baroh kawei ha kaba ka la don ka kyntien kaba la mih na uwei na ki nongïalam jong ka political party ba dei ruh u nongmihkhmat jong kawei na ki constituency hapoh ka state Meghalaya, kata hapoh ka ri Khasi Jaiñtia. U la kam bad u la khot kpa ïa uwei na ki governor kiba la don hapoh ka state Meghalaya. Hynrei katba ïa ki trai jaka lane ki trai ri kiba dei ki paradoh parasnam la shah khot nongwei hapoh ka ri Khasi Jaiñtia. Te kumban shu pynkynmaw ka jingkren na uta u nongïalam jong ka political party ha kaba u la khot kpa jaitbynriew ïa u Shri C.H. Vijayashankar. Te ha kane u la ïakren bad u la ai ïa kata ka jingkren bad ka jingkhot kpa ka jaitbynriew ha kawei na ki jingkren kaba dei jong ka dorbar iktiar paidbah ha madan Polo. Te na ka liang jong nga, nga sngew ban kyntu kynpham sha phi ki paidbah baroh ba wat nym sngewthuh bakla ïa kane ka jingkren kulmar jong uwei na ki nongïalam jong ka political party. Ha ka jingshisha u la dei ban shu ai jingïaroh lada u la trei bha lane u la leh kiei kiei ki kam kiba ïoh jingmyntoi bad ka state. Hynrei ban shu khot kpa ka jaitbynriew ngan ym sngew dei bad ngan ym sngew ïahap hi ruh ha kaba ïadei bad katei ka jingkren jong uwei na ki political party. Hynrei kaba sngew lyngngoh hangne ka long ba u la khot kpa ka jaitbynriew, kata kaba mut u kpa jong ka ri Khasi. Haba u dei tang u nongwei, u dkhar uba na sha kiwei pat de ki state, hynrei une u nongïalam jong katei ka political party u la khot ba u dei u kpa jong ka jaitbynriew. Te nyuma lada wat ma phi kiba dei ki nongïalam kiba mihkhmat ïa ka ri Khasi Jaiñtia, phi kren da kitei ki kyntien, kata kaba mut phin kyntiew skong ïa kitei ki bar jylla bad kine hi kin sa rah sha ki state lane ki jaka kiba ki shong bad kin sa wan thlep hapoh ka ri Khasi jong ngi. Bad kin wan ruh kin leh mynleh bad kin leh mynleh bha ïa ka state, hynrei tang kumno ban ïoh kjied lane ban ïoh ksam ïa ngi ki rit paid. Te na kata ka daw nga ong ïa phi ko ki khun Khasi Khara, sngewbha da ïa puson bha, sngewbha da ïa pynleit jingmut bha. Namar katei ka kyntien kpa ka jaitbynriew ka dei kaba ïar haduh katta katta, ha kaba wat u bar jylla u la shah khot kpa ka jaitbynriew, kaei kaban jia tharai ïa nga ïa phi lashai lashisngi. Te lada nga bad phi ba dei u tyngkong jong ka state lane uba la kha la pun hapoh ka state Meghalaya, kata u Khasi Jaiñtia, la shah kheiñ nongwei noh hapoh ka jaka la jong, jia aïu tharai ha ki longdien ki mandien ki jong ngi. Te tang kata hi kaba nga kwah ban pynsngew ha kane ka video, ba sngewbha da ïa puson da ïa pyrkhat bha, wat nym shu kren lap lah khlem da tip ïa ka jingmut. Namar lada ngi pynshong nongrim bad pynleit jingmut ïa katei ka kyntien kpa ka jaitbynriew, ka kit jingmut haduh katta katta. Te na kata ka daw nga ong ïa phi ko ki paidbah, sngewbha ban jied bad sngap ïa ka khubor kaba bha, ym ban shu shah pynbiej ha kine ki nongïalam jong ki political party kiba pher bapher kiba kwah tang ban pynbiej ïa ki jaitbynriew bad ban khwan myntoi shimet. Katba hangne ngi ïohi ba ki don ki Khasi kiba la kheiñ nongwei ïa kawei na ki MDC candidates jong ka party VPP, ha kaba hangne la thoh ba wat ka vote ruh kam don ha Mylliem, ka don ha Lawsohtun. Ki paidbah ki phai khmat sha nga kum u trai shnong bad nga la ju ïarap la phew tylli ki snem. Te ka long kaba sngewphylla ba ki don kiba kynthoh bad kiba kam ïa lade ba ki dei ki trai shnong pynban ïa kiwei kiba dei ki Khasi para la shah kyntait bad la shah kheiñ nongwei. Hooid, ka kyntien nongwei lada phi pynshong nongrim bad pynleit jingmut ka khia thew haduh katta katta, ha kaba ka kyntien nongwei kaba mut ki briew ki bym dei na kajuh ka jait ka kynja, ki bym dei na kajuh ka longdoh longsnam. Kata kaba mut ka lah ban long kum ki dkhar. Ki dkhar namar shisien ba la ong ki dkhar, tang ka kyrteng, tang u dak kynnoh ruh u la pher. Hynrei haba ngi ong ki Khasi, kata kaba mut lada ngi sah ha Mylliem, ngi sah ha Lawsohtun, ngi sah sha Laban, ngi sah shano shano, katba ngi dang dei ki Khasi, wat nym ong ba ka dei ka nongwei lane u dei u nongwei. Hynrei to sngew ba ka dei ka jingïalong para doh para snam, para Khasi, ngi sngew beit ba ngi long shi para lane shi ïing shi sem hapoh ka state Meghalaya. Ym ban shu ïa kynthoh, ban shu ïa kynnoh tang ban ïoh ïa ka vote ha kane ka election MDC. Te kumta nga kyrpad ïa phi ki paidbah kiba peit ïa ka video ka jong nga, sngewbha ban da pynshong nongrim bha, lada phi khot nongwei ïa kiba ha ïing jong phi kiba sah sha Laban, ïoh lehse phi sah ha Mylliem, ki don kiba ha ïing sha Laban, phi ong ki nongwei, hato ki sngew kumno trai? Lane ïa phi ruh la shah khot nongwei, hato phi sngew kumno trai? Te na kata ka daw nga ong ïa phi, ka kyntien nongwei wat nym pyndonkam bakla, hynrei sngewthuh ba kine ki dei tang ki riewkhwan myntoi shimet, bad ïa mynta hi ngan ong ïa phi, sngap bad pynleit jingmut, ïai puson bha ha la marwei marwei, bad ïai sngap ïa ki jingpynshai ha kaba ïadei bad ka rukom treikam lane ki manifesto jong ka seng VPP ha kaba kan sa rat dyngkhong noh ïa ka bamsap bad kumjuh ruh ïa ka khwan myntoi shimet. Te na kata ka daw ban bha ka ri, ban im ka ri bad ka jaitbynriew, ïa mynta hi ngan ong leit ha katei ka sngi kata 20 tarik jong u February sha kyndong jong kano kano ka polling station kaba phi dei ban leit ban thep vote, ai ka vote jong phi ha ka party VPP. Lada dei uno uno candidate ruh wat nym sngewpher, hynrei ki ïeng ha kajuh ka nongrim. Khublei shibun.